parari ba kuble yepi baro. Minta kasngi kadai ka arpunyo terik uno pra. Bat satang sausngi ngin sa yo usnem upatmai. Kane kaman kibat kandai ka bakadu minta usnem. Bat ansa sedang biang yaka hausnem arhajar arpuwe. Ngadon sibun kisiti bapila thok sanga. Kumju uru ki jing ajingmut ki bapila pa haka MyGov. Bun na pedeng jongpi pila ye keren ru bat nga lingba ka telefon. Kambun na ki kubor ki day ki jing ye kendu jongpi haki snem ki bela lej. Bat ki jingkut jingmut ki betemai ha usnem ubetemai. Ka Anjali kala thok sanga na Kolhapur haka bakla ai ka jingkit bok keruyang snem temai besuk ya baro. Bat ka ong ba katbangi ai ya kiwei menta ngi donkam ban persang ru ya ki eiki betemai. Balai ngim ai kublai kit bok keruyang ya ka rila jong bakan manbha. Anjali hooj kalong ka jing a jingmut ka babha. Ka rijongi kan sa kenjo ya maunam jong ka jingjob hausnem arajar arpuwei. Dang donmu da ka weipat ka jing angnut ka bakam kraw banya kata ka jing angnut baka India kan long ka ri ka bakraw haka pertai. Paralok baro u Abhishek ji ubana Mumbai ula pa ya ka wei ka kubor ha namo app. Ula batai ya ka ei ka balapaw hausnem arhajar arpau. Ki ei ki jing hikai ki bengila yo bat ki bangim jupoi perkat satya. Ula tho ya sibun ki ei ki beidai bat uknyang jingpang corona. Haki babon na kisiti bat ki wei ki kubor ki banglayo pediang. Don ka wei kamat ka batau ya baro bat ka bangadakwa ban ya samlang bat pi menta kasngi ka bangas ngau kerpang hadu kata-kata. Haki babon na kisiti ki brew kila a ya ka jingyero ka bakraw ya ka jingklan jongkari bat ka jingye trailang da ki parari baro. Haba ye trailang ya ki ei ki jing persang ki betemai kum ka janata curfew ka bala ai mensim lang ya ka pertai baro ka wei. Haba ka ri klale burom bat kersa ni ki sipai ki bahakmat haka jingye kun corona da ka batap kti bat pensawa ya ki sur bajam nga ngech kem bakan long ka ban sa kan mau da ki brew ki babun. Paralok baro ki riu pajba jongkari kilas ngau kane ke jingkela. Ngaru ngalayoi ya ke jingbe jong ke jingkermen hakari jongi. Kiladon sibun ki jing tenjo ki bakraw. Ka corona kelawanra sibun ki jing haka pertai. Kamtam haka kayi pateng hapadeng ki ri baper. Penban ni priang ya ke jing hikai ki betemai ba manla ka jing sya tenjo la karu ya ka bor ka betemai hakari. Ladahap ban pendon kam yaka deki kitien ka kerteng jong kata ka bor kadai ka jingshania haladi. Paralok baro u Abhinav Banerjee u basyong basa a Delhi ula tho sanga yaka ei ka bas ngautenat ka baula yakendu haka jingim. Ula don kam ban thiet yaki jing ais ngau bha na ka benta ki kina ki badon ka jinge dei bajan bat u. Te ula lek sa Jan Dewalan Market ha Delhi. Bun na pi pilay tip ba katay kaday ka yaw ka bapaw na ambha ha ka jingdi iki bicycle bat ki wei ki tiar yele kai jong ki kina. Khama shua ki jingile kai ki bakhamrem ki day ki ba wan na shabari bat ki donru ki mar ki batat dor ki bala wanra na shabari. Henrei menta ha ka siti jong u Abhinav ula ong ba ki nong de jingdi ha katay ka yaw ki de ki tiar da ka ba ong ye ki nong thiet ba ki mar ki ba bha namar lasna ye ki ha India. Ki nong thiet ru ki wat ki mar ki basna ha India. Kani ka day ka jingkala ka bakraw sisien perkat. Tang hapo ka sisnem ka jingmut jing perkat jing ki brew kala bat kam day ka basuk ban yo ya ka bakum kani ka jingkala. Wat ki start champang ha ka yo ka kot ru kin omla ban theu ya ka bakum kani ka jingkala haki tarajur jongki. Paralok baro u Venkata Murli Prasad ji ula tho sanga na Visakhapatnam. U ong ba ula su pendaj lang ya ka ABC na ka benta usnem arajar arpuwei. Ngam semlas ngautu umut ayu
da kabaong ABC. Hadian ngalalap ba uven kata Murli Prasad ula pendat lang ya ka jingtho ABC bat ka Siti Jong U bat hangta ngalas ngautu ABC kamut ayu. ABC kadai ka chart jong ka India ka badap babiang hi haladi. Uven kata ula tho ya baro kitiar kiba uju penon ka man lakas ngi. Kini ki kintop ya kitiar elektrik, ki stationary, tiar ba penon kam yaladi simet bat sibun ki weipan. Ula ongru ba mangingi penon kam haka jingtip ne jingbam tip ya ki mar bawan na sabari haba ki bianglut ha India. Menta ula smai ba un penon kam tang da kitiar ki bala penmi hari lajong kabla trei dakas ep jong ki parari. Paralok baro ringkat berkani ke jingtho jong u ula pensngowru sakawai pat kamat kabasngow tenat baha utho kumni katba ki nongsong senong ki kersan ya ke India kabansyania halade ki karkhana nong penmi maru ki dei ban bu ya ke jingmut kabasai ba kim dei ban su penmi da ki tiar ki bambiang kane kalong kabasisha kane kadei kapor kabapaka baha ban penlet jingmut haka zero effect zero defect. Nga kentu iki karkhana ki bapenmi iki tiar kitar bat kimar bakin kit kya ya kani. Ki pa jongkari kila shem ya ke jingjam ka barat ba. Kasur na man la kakam longyeng ka kaang bat perta ban penon kam de kimar India. Ti namar kata la deiru kapor ban pentikna bakimar India kilong haki kerdan jongki rensan ke pertai. Paralok baro ngidon kam ban ri pin im yakani ka mensiem kershan yakari. Pin im yaka bat nang pen klan chusu yaka. Ngalaju ong teng yakani kam haswa bat ngan yai kentu yalaki parari man la kapor. Piru pila banto hakalis yaki jingdon kam jongpi. Kmi binya yakalis kabadon yaki tiar kitar kiba pipenon kam man lakas ngi bat pej. Klem dapoi perkat hadu katno teli ki jajmar ki bana cabari kila rong haka jing em kejongi. Haka wei kaliang kane kalong kum ka jingsha le emrau. Wat ikitiar ki bala penmi ha India bat sarai ya ka bakum kanu pisngau mon ban penon kam. Thiet ikimar bala penmi dakas ep jong ki parari la jong. Ai baha uni usnem temai pin kut jingmut skem ban te yakari la jong. Ko parari ba iet menta kasngi kadeiru kasngi ban kinmau burom yiki kam sakri bat jinglen ladi kibla le hakane kari ban yada yaka korshor kiritu dustur bat rukom im kabladon daki pau hajar snem hakane kari hakabakum kane kasngi ki kon jong guru gobin kibalong u sahib zade jorowar singh bat u fateh singh kila shasta hakakenro ki mau kila nang kenton bat ka kenro kala nang kiyo. Kila yoi baka jingyap kala nang jan henrei kimsim laki wat kindiat ru. Haka bakum kani kasngi ka kmejung guru Gobind Singh Ji ka gurji kala sya penyap martir dang kumba sitayo haswa ka ri kadang kenmau burom ya kasngi yap martir jong guru Tej Bahadur Ji. Ngala yo ya kalat ban le burom ya ketei kasngi ha Delhi ha Rakabganj Gurdwara. Minta ubnai bon na kibriu kitia ha kata ka madan bala aimen sim da guru Gobind Singh. Ki pajba babon ki kinmau ngolem ya ke jing IT jing em bala ai da ka yeng kasem jong guru Gobind Singh. Kane ka jing syayap martyr jong ki ka ajing hikai ki patemai haka long breu man breu si telup ke perthei bat kumju uru hakari. Kalayarap banyada ya ke korshor bat jing telun jong ke jing im hakani kari. Ngi baro ngi dei ban saram hakatei ke jingyap martir bat sa sisien pat nga ai ke burom ya guru Tej Bahadur Ji kamata gurji guru Gobind Singh bat kisaungut ki sahib zade. Ko parari ba ngan yathu api menta ya ke kaban pinkemen bat pin ngosarong yapi. Ka jingdon jong ki lathap sim he India kala kieu da henriu pau nak chispa
hapedeng usnem arhajar khat saw hadu arhajar khat pra. Hausnem arhajar khat saw kidon kumbah nyaw hajar kendai spak teli kila thap sim. Kat bah usnem arhajar khat kendai kila kiu saka khat hajar praspa henriu pu teli. Jim Corbett ula juong kito ki bampat juyoi ya ka jinglat lut jong ki lathap sim kin omla setia ban mudur ya ka jing bhabriu bat jing internet jong ki rong bat ka jingpo jingping jong ki tei ki jat jing thau hakiba ki jilla jong kari khamtam kito ki bah Central India ka jingdon jong ki lathap sim klanang kiu ki bakhambu naki kidon ha ka jilla Maharashtra Madhya Pradesh bat Karnataka. Ka jingim jong kila thapsim kladon haka jingma haka perthai barok kawai. Haka bakum kani kapor ka India klapini nuksa ya ka perthai barok kawai da ka jingla jongka ban pin kharoi yaki. Lekse pilaya tip hi bahakini ki kindiat snem belala ka jingdon jong ki singru kalanang kieu ha India kumju ru ki kla. Haka juk kapor ki klau ru kila nang reben hakani kari. Kadau ko bakongsan kamdei tang ke jingterei jong ke sorkar marwei simen. Henrei kadei ke jingsno ketilang jong ki babun ki brio. Bat ki kinhun trei kam baper ki batrei sitom pan yadai ki klau bat ye ki kinja baim baro ki badon haka. Ki dawa ban yo ya ke jing ai jing yaro. Paralok baro ngalayo pule ya ke jing persang kabara ngokta mensim sibun kabawan na Coimbatore, Tamil Nadu. Lekse pila yoi ye kidur haka social media. Ngila juyoi ye ki wheelchair ki bapindon kam de ki brio. Henrei ka Gayatri kabana Coimbatore ringkat bar ukpajong ka kila sna ye ka wheelchair na ka benta uksau ubesitom. Kani kala banlong tanglada ki brio ki don ke jing bat jing ngolem ya baro ki kinja baim. Hapedeng jong ke jing kriat tasam ha Delhi NCR bat hakiwei ki jaka jong kari. Kidon sibun ki breu ki bele sitom ban sumar ya kimrat ki bomdon jaka song jaka sa. Ki pinbyang ya ki lat ban aibam ID ya ki bat donru ki ba ai jan saat bat jakatia. Donru ki breu ki baset bam na kabenta sibun ki merat man lakasngi. Ki bakum kini ki AKA ki dawa jingyaro. Ha Kaushambi Uttar Pradesh ki koidi ki basya set patok ki su bat thanyap ban tap iki masi khnang bakin yo jings aj hakatlang. Tung ini ai mensim bat penslur susu yaki bakum kini ki jing persang hakakam sakri yaki wei. Ko parari ba iej menta ngadon ya ka siti kabadon ya artli kidur ki bahe. Kidai kidur jong ka temple haka menor bat ka menta. Ka siti kabadon bat kini kidur ka yathu sapang ka wei ka kenhun ki samla ki bakhot kerteng yelade Young Brigade. Kidai ki samla ki bala pentema ya kadur jong ka Shiv Temple ka bakerteng Virabhadra Swami bat kabadon ha Sri Ranga Patna ha Karnataka. Katei ka temple kadai ka bala sop da unyut bat uplang hadu bam itu bakadei ka jaka kabadon ka temple. Hakawei kasngi ki nong sangkai perthei kila peni ya kadur jong katei ka temple bala leklet hakaba kila penpau ya ka link ba ka social media. Ka Young Brigade tangmar yoyoi ya katei kadur kala kut jingmut ban penkuj bat pen internet biang ya ka. Kitei ki samla kila put ya ki plang bat ki jermi ki bala pur hakatei ka temple. Lale ya kabadon kam baro ban maramon. Haba ki nongsong sunong jong katei ka jaka kila yoi ya kani. Kila ailang ya ka keti ka diang keti kamon ban yarap. Don ki ba ai daubilat, don ki ba yarap ai rong bat ki wei. Kitei ki samla kidei ki badon laka jong ka kam. Man ba ki yo syuti haka bakut jong ka tayau kam ki pendon kam ya kapor ban pin itinat biang ya ka temple. Kila penyang ya ka jingkang bat penbiang ru ya ka jingtan boarding elektrik. Kamon bajuat bat ka jing sengau nadu donut kilong ki artli ki atiar ki bala ban penyo jingjob
hakanu katong. Habang ngapet ye kisamla ka India, ngas ngokmen bat ngoyo mensim shibun. Kisamla jong kani kari, kidon ye ka mensim bang ngala ban le, bat ngan le. Kam don kanu ka kam babha ka bakimla ban le. Ngayo pule sepang ka wei kanong hikai ha Tamil Nadu, ka bekerteng ka Hemlata NK. Ka bahikai Tamil ha vidu param. Ka klam COVID-19, kam simla pentut ya ka kam hikai jongka. Hoot, ki ding pengkiang kidon, henrei kala penmi ya ki jing persang ki betemai. Kala rekod ya baro sanfu artli ki lenong ki ba kadai ban hikai. Ka penkre ya ki video ki ba kerpang bat ka sam ya ki saki kena school da pen drive. Nalor kata ka yai kren ya la ki kena school da ka telefon man la kapor. Kani ka pensengau tenat bat penbang ya ki jing pule jongki. Hakani kapor corona ha baro kwei kari ki jing persang temai ba ki nong hikai kilale kilong sisa ki ba koridor hadu kata-kata. Nga kentu ya baro kinong hikai ban pinmi yakini ki rukom ai jing hikai jongki haka diksha portal jong katanat puli puthi. Kani kan sayarap sibun yaki kena school ki basyong basa hakitan ki bakam kendong. Paralok baro tungin yakren menta sepang uhiramanji ubana kajat riulum karwa kabaha Jharkhand. Uhiramanji usyong usa hasinjo Hagarwa district. Pindas ngaulengo ba habasa jengai na ki jakasor hakilum bat ki klaw ki riulum karwa ki dan tang henrio hajar ngut AA. Uhiramanji ula sim ya ke benta kum unong yalam ban yada ya ke culture bat ke dur kadar jong ka imlang salang jong u. Hadien khat arsnem jong ka jingtrei ke baklem sange jong u ula penkre ya ke dension hi jong ka ketien karwa. Ula tho sibun ki ketien hakatai ka kot ringkat bat ka jingbatai ya ka jingmut jongki. Ka ei ka ba uhiraman ula le na ka benta ka jaj bin riu karwa kalong ka nuksa na ka benta ka ri. Paralok baro la ong ba udon uwei ubriu ubakongsan haka yings em jong u akbar ubakerteng u Abul Fazal. Sisien ula ong ba ka jingbabriu jong ka Kashmir kalong hadu kata-kata bawat ubriu uba bitar kanu ru un kela dap jingkemen. U Abul Fazal u teu yaki kper senrai ki badon ha Kashmir. U senrai ula don benta ha Kashmir daki paus pa snem. Umi pahu bha ha Pulwama, Burgam bat Kishtwar. Ha unai jemang menta usnem la ai GIT lani Geographical Indication Tag ya usenrai jong ka Kashmir. Lingba kani ngi kwa ban penlong yu usenrai Kashmir uba paunam bha haka perthei. Usenrai Kashmir upau bha haka perthei kum ukenja musla bat udonru ya sibun ki jingmentoy haka kot ka kya. Ulong usenrai uba kamper na kiwei ki jaj haka perthei. Pin sngokmen ban tip bahadien belayo ya ka GI tag la penmi yo senrai Kashmir ha supermarket jong ka Dubai. Minta ka jingsalan ya u kan sanang kiyo. Kan sayarap sibun ban penklan ya ke India ka basania scam haladi. Kinong rep senrai ru kin sayo sibun ki jingmentoy. Pej yo Abdul Majid wani ubadai nongsong senong jong kathan Tral Shar ha Pulwama. Udi yo senrai jong u bat udon ya ka GI tag da ka jingyarap jong ka National Saffron Mission, lingba ka e-trading bat ka trading center ha Pampure. Bun kibriu ki bakuma u ki trey yakani ka jatkam ha Kashmir. Andap himut bantiet senrai sa perkat bantiet yu senrai Kashmir. Ka jingbha mensim jokinong Kashmir kalong hakata ka rukom hadu ba ka jingmat jong u senrai ubanakatai ka jaka ulongru ubadaper. Parari be jonga haki arsngi bladep kadai ka Gita Jayanti. Ka Gita ka ai mensiem yangi habaro kiliang jong ka jingim. Henrei hatu pila juperkat balai ka Gita kalong kot bakamper.
kadai namar bakalong kasur jong u Lord Krishna hi. Henrei ka jingkerpang jong gita kalong baka sedang da ka jingterang ban tip. Ka sedang da ka jingkeli. U Arjuna ula kili u nong tau nong bu bat day hang tahi baka pertei kelas ngautu syai ya ka gita. Ka mantra jong ka Vedanta kadai atalu brahmo jijinasa. Ka bemut ali nginetip syapang u Brahma. Ka jingterang ban tip susu ka aimen sim bapin kwa banang yaki batmai. Ngalayo ban tip syapang ka wei kanuksa syapang ka bor jong ka jingterang ban tip. Uti Srinivas Acharya Swami na Tamil Nadu ula kendai pu arsnem karta. Wat hakani kartaru udang tokot haka komputer bat u type hiru. Pinsa perkat kumnu u tokot haka komputer haba hakipor ba udang puli ha college amdan komputer. Tim menu usdang ban hikai komputer. Henrei, wat hakani kartaru ka jingterang jong u ban tip bat ka jingsungus kem ka danglong kum hakipor ba udang samla. Srinivas Acharya Swamiji udai unong tokot Sanskrit bat Tamil. Ulato kan riu tuli kikot kenjamin siem hadu menta bat ulah hikai komputer hakarata kaba prapun riu snem bat ulah hikai ru syapang ki software namar kilong ki badon kam. Paralog uti Srinivas Acharya ulong kanuksa jong ke jingim badap dakabor. Hadu baka jingterang ban tip haka jingim kadang im. Parari beit mentang idang ya kren syapang ke jingkwa banang bat banle AA betemai daka jingterang ban tip. Ngadang ya kren ru syapang ki jingkut jingmut betemai na kebenta usnem temai. Henrei ki don katu kani ki brio ki badang yai beteng banle ye ki ki betemai. Haka jingim jong piru piju perkat banle AA na kebenta ka imlang salang. Ka imlang salang hi ka ai ka bor ye pi banle kumta. Upradip sangwan udai uwei ubanakum kita kisamla. Upradip udai ubana Gurugram bat udang yalap pajba hapo ka kerteng healing Himalayas. Nadu usnem arajar katnriu. Ulet cabun ki jaka baper jong kitan Himalaya, ringkat bat ki paralok treimon sengobha ki jong u. Ban penkut ya ki plastik bala bat bread da ki nong cangkai pertei. Upradip ula penkut da bun ton ki plastik na ki jaka jongok kai ki badon hakitan Himalaya. Kumju uru ki Sijur ki Samla na Karnataka, Anudip bat Minusha ki bedang sudep syong kurim dang ha ubnai bala dep. Bun sien hadin ke jing syong kurim ki Sijur ki jus ngau tenat ban lek sangkai sengau bha sheni setai. Henrei kini arngut kilale ya ke ke bakhamper. Kini arngut ki juyoi ya ke jingbret pathar ki brieu ya ki jakhya haba ki mi syabar nalayeng. U Anudip bat ka Minusha kilarai ban penko ya ki jabo bala bread de ki brieu haka rut nong Someshwar. Kini baro arngut kilasmai bakin penko ya ka rut duriau kabadon haka tei ke jaka. U Anudip ula dep sam ya ki jingkut jingmut jong u haka social media bat ula yo ya ka jingkershan na ki babon ba ki samla. Daka jingetreilang kilala ban penko hadu kumba praspa kilo ki jabo na katei ka rut nong. Paralok baro hapdeng jong kini ki jing persang ngi don kamru ban perkat kumno kitei ki jabo ki poi haki rut nong bat kilum. Dei mangihi ki babret pathar ya ki jabo jaban. Ngi dei ban bu thong lem kum Upradip u Anudip bat ka Minusha. Hasua jong kata ngi don kam ban bam smai ban ombret ne pensapriang ya ka jakhlia kat kabangis ngomon. Hakabakut kani kadai katong jong ka Clean India campaign. Ngakwa ban penkenmau biang hangni ban namar jong ka corona minta usnem amsim lala ban yatai bnia halor jong kani kamat jing penkut. Ngihap ban penlong ya ka India kabalat ya ka jing pendon kam ya ki plastik. Kani kadai ka wei ne ki jingkut jingmut ban pentrei kam hausnem arhajar arpuwei.
nga ai kublei kit bok kit riang yapi baro house nem thamai banwan. Long ki bakoj bakya, bat ka long yeng long sem ka bakoj bakya. Hau kelalengkot arhajar arpuwei, ngin saya sembiang hakaman ki bat, banyakren halor ki man ki batamai. Kublai Shibun.